Ki san snem ki la dep pynkylla khongpong ïa ka jingim ka jong i. Mynshuwa jong ki i sngi thiah i met. Hynrei ha kine ki snem ki la khongpong ka i sngi thiah i siaw i ki. Te ha kane ka por ka nongrim ka wa kyrchan ïa u Ma Nehlang ïa u da ïap kane ka thaw ka jong i. Mo pyrkhat da smen ïa nga. U pyrkhat da ka liang ïong phi ki paidbah. Na kata ka daw nga kyrchan ïa u Ma Nehlang wa ïoh ka jingkreh bha ïong o ha kitu ki 10 snem ki da dep. Ïa u Ma Nehlang hadien wa ïoh ïa chem nga u Ma Nehlang da kylli o ong i leh ma hadien 10 snem da mih biang phi. Ong u Ma Nehlang ïa nga ong u wa ïur ai o ïa kine ki khon ki rayot ïong i. Wa da dait thah ki katar ki ïong ki. Lada lai wa sa Shillong lem chem de bang ki wa pynlai skur khon ki. Em de u ïoh poisa ki u lai cha ïaw cha hat. Te na kata ka daw dia wa jun mynsiem u pait ïa kine ki khon ki rayot ki em hapoh constituency ïong nga. Na kata ka daw wa biang u ïa leh election ïa u ïarap ïa ki wa duk ki wa duk. Da ha kata ka por ong ïa u Ma Nehlang ïoh lehse wa u Blai da psiah biang u sa shisien ha mynsiem ïong me ïa u ïarap biang me ïa u pynim biang ïa kane ka thaw ka ïong i. Te ha kata ka por da rai u kyrchan ïa u ma ong u ma lada me em i mynsiem me u ïarap ïa ki wa duk wa duk jop bad me. Neibhah hapoh kane ka constituency ïong i to 10% ki wa em u ïong, 90% ki wa em u ïong. Ki wa duk suda. Te